ya kajing bi ngin rading khong. Today a reader, tomorrow a leader. Menta nong pule nasyala sisngi salong leader salong nong yalam. Kublai perlok saya sempat hakanika channel Biki Beloin kaba ngarang syu sedang syan ya kanika channel te ngasuki bahaki nong kersandro te nomor kata nga karpat ipi ki bape ya kanika video sko bahaban subscribe ban like lem ya kanika channel ke jonga kaba ngaju penmi ya video ki ba per ki ba ngaju persang ban ban penmi kanika ai kaba ngala na kaleng ke jonga te kublai sibunru ya pi ki baju pej na kapor menta kasngi kadai ka Pratrik jogu benai September senam arja alposan te kani kasngi kadai kasngi ka kerpang baha na ka benta jongki khna school kadai kasngi ka kerpang baha jongi barok khoj kinong shnong ha ka perthai brokawei ba ha ka jing imbreu hi ka jingnang jing start kadai ka ba kortam na barok namar rangim don ne ka jingnang jing start gilong ki breu ki balong mrau om tang hakmat juki we henrei nyilong mrau hakmat juga jumbu berkat jong la jongru hakasnem khat khandai spa nru phunyo kila penlong yaka International World Literacy Day International Literacy Day te nadu kanika snem terter haman laka pratrik jong benai September kiju penlong yaka ba kiju rakhe yaka dikasngi kum ka sngi jong ka literacy day ka jing thumu ka bangi ngi tip malumala mo ngaju kan mau hakapor ka bangi dang school ki syat perlong ye ki bakum kini ki program school but ka bakum kini ka program ka kaju ai mensim yang ki khana namar ba ka jing stan kalong ka wei na ki shlem sandur ya ka jing im ka jungi simet bar pen keladur ya ka jing ka sem lang ba jung ka jing tristom lang ba ka jing pulikot bat kum ta terter de na kata kadau ngas ngokumen ban yu ya kini ki khana ba hangni ba ki ya perta today a reader and tomorrow a leader te kalong sisa kumta but kai ka banga kwa ban ai ka khubor ka balengkot ha ka di ka sngi ka badi pratrik jong banai September kolong ba ngayu i don sibun ki khna samla lada dei kan thai ni chenrang ru hoj ngiban ka jingduk ka jingkerdu ngiru ngilong ki bakerdu ngiduk ngikerdu hanrai habangili school pat ka pher ka jingle school ka pen sha ya ka jibun juperkhat ka jingi ka jing smart ban pulikot ka jing pulikot ka penlong yangi ki breu ki ba tip ya kani katai bat ki breu ki basha ya ka jimur ki jing perkhat bat dei leng baju ka jing pulikot ka bangila ban wan ra ya ka jing kala halade marwei ha ka imlang salang hayeng hasem bar hasnong hathau ha ka ri bat ka jaj breu barok ko we ka bangi ngidon ha ka ri barok ko we ru ka ba ngi don te kawi ka banga mud banong pi long ngayo i don sibun ki khna samla ha kan juk menta ki ba ya be ban lej bala namar ki kwa yo pisan ok komni kumtai warla da ka juk kala shai henry dang don pat ki tu ki khna mo ki ba lej class 6 class 7 class 8 class 9 class 10 ki ba feel but ki ba give up no ki ba randin no ki bom kwa bane khun arsen laisin te kawe nga ai men sim ye phi ki khna rit ki samla bawat nom du jing kermen yai minot ha ka jing puli ki jing phi bat lengba jong kan ni ka jing nang jing start ka ba ma phi phin yo ha ka we ka sngi kan sa long ka nuksa ka ba phin sam bat phin inuk salem shaki weiru te nomor kata ka jing puli ka jing tip ka jong phi kat ba phinang puli kata phinang tip kata nginang ka perthai jungi kanang yar kata ka jing tip ka jungi bat ka jing start ka jungi kanang yar ti dei na kata kadau ngila banlong sisen ka sngi lang ba jong ka jing nang jing tip ka jungi sisen ka sngi ngila banlong kinong rad ding khong ya kan ni ka jing duk bad ya kan ni ka jing kerdu ka jungi ya kan ni ka jing ka bangi mat man la ka sngi ha ka jing em ka jungi henry lang ba jong ka jing nang ya kiu ka jing phi lang ba ka jing long bru man bru ka jing phi long ba jong ka jing nang ka jing tip sisen ka sngi phin sayo banlong ki bru ki ba start bat ki ba shempang ban lang ba jong kata ka jing start ka jing shempang ka ba phidon phin sa long kinong ya khun na ka banta ban long lai luj kumba kini ki riu kraw ha ka ri India bat kum juru ki riu kraw ha ka ri khasimo ki long ki nong ki khlawai kinong ya khun na ka banta ban long kinong ya khun na ka banta jong ka jing lai luj jong ban lai luj yang ki khun khasi
ban pelai lu jengi ki khun ki ba don ha kata ka it ka hima ka bangi ngi MTD nomor kata ka daw ngas ngo ban kentu ba lang ba jong kan ka sngi literacy day kemut ka sngi jong ka jing burom jong ka jing kan mawi ja ka jing nang jing tip ya ka jing puli puthi mo ngin yai beteng bangin long ki ba smart ngin puli kot ngin long ki ba smart wat nombu teng ban puli kot bat kum juru long ki ba smart na ka banta ban puli kham ta me ikot skol wat jubu teng lada don ko mo ka kelas wo ka bat kum ta ter lada don ka banta ka ba pia ban tho ban puli yai minot barwan nom du jing kermen sisen ka sngi pin sala ban job ha yai pin sala ban poi ka thong ha ka jing im ka jing pi wala da POE sibun ha ka ni ka juk ko ba menta wala da POE sibun ka jing keduk kam keduk jam ka jing ka ba pia keduk man la ka sngi hendai kani ka kam dei ba ong ba ka penduk men simi pi ka jing nang ka jing start ka don kambek lada la bun ki kam makana ro nomar ki kam lejong ki bebun bat kum juru kiwi kam ki bebun ki jing trai ngin don kam lada ngim nang ngim tip lada ngim don kanu jing nang jing start ka bomut ka long ka be mentale ka kejuk kala dina kata kadau komod ba lengba jong ka jing kiu jong ni ka partai lengba jong ka jing develop jong ka ni ka teknologi komod ngi don kam ba bangin long ki breu ki banang ki start khanang ba ngin kan thup lang hakani ka partai ka basai bar bangin job ru ya ki jing ki bagi kedu man la ka sngi hakani ka juk ka bangi don mo thank you so much teknologi ya ka jing bi ngin rat ding khong today a reader tomorrow a leader